toping mar manyang nagasnong light nong rem kumbarong ke pat kirang ba khasi udi urang ba obutip yala ka jong ka kam ka jam makam juru utip yala ka jong ka yin ka sem da ka ba utre kambala kakam ka ba toping utre kalong mat khat siap na kiwa ba bandi pat yono siap akhsnong athau ba kam juru sikindu kindu ki brio ki badan kam henrei uni urang ba udan pat ka jinglong ka bakarpang maka ta kalong wala umla abanyu iki khmat lani ulama la henrei utip tik menteri ya kani ka kam ka ba ju train adu nak step hadu bana janmit kani ka kam ka ba utre kalong ka jengkershan ya ba kam juru ya ka jeng kasam uni urang ba wada pleng kani ka jingbam biang ki khmat lani ka jingbam la abanyu i udan pat kam mensim ka ba jensur bat kam mensim ka ba kelut kam tam e kam mensim ka ba suwon ban le isnei nakam taki waipan lengba kani ka kam ka ba utre ba lang ba usiap ka ba udin ka por ka por ula lum ula kan show ya ka pisa bat ya ka jengmi no usiapan ula yarab nakam taki brio ki batuk ki basuk ki bajenjar hakas nang jok u kam tana ka por ka por ni orang ba lengba kani ka jenglum ka pisa bakam juru lengba ka kamera pojong u ula yarab ki brio ki baruk dau khaw bat ki ki marbam nakam taki brio ki batuk ki basuk ki badan hakati ka than lesi khamnyar banyu i yo brio ni orang ba oba komuni bawa rapeng ke jeng juna yala ke jongkit khotmen rei udan pat kamasi malai isnei bat banyarap yakiwei jeng ka khublai awan chnei meret ma biang kamai gi bakin biang kam jam bakin ya pohu pahai la ke jeng ka khulam blai sing wan sam ne phau sa meret ni kwa ban yo thlang tei ban yo ke ram ban ailam ke meret là đường cam nó là hoàn pan anh bằng ai chẳng nghĩ đấy ông cái độ cho ông khai đen là sụp man cầm xiêm mà bằng ai để chỉ mặt mặt là cái chuyện gì